Te ha ka jingim briew jong ngi phi la ïohi ba don shibun bha ki briew kiba la ap tang ïa ka jingïarap jong kiwei pat. Ki la pyrkhat ba ngam don ei ei ban ai, ngam lah ban ai. Hynrei kata ka jingsngew kam dei kaba bha. Ngi baroh ngi don beit katto katne ban ai. Kata ka dei da ki kyntien ba jai jai, da kaba phuh sngewkhia bad da kaba ïarap ïa kiwei. Te ka jingeh kam dei kaba don shabar. Kumta ka jingkylla kaba shisha ka dei kaba don hapoh mynsiem. Te kumta paralok, haba ngi pyrkhat ïa lade ba ngi dei kiba tlot, kumta ngin sa kut ruh ha ka jingtlot. Haba ngi pyrkhat ïa ka jingsngewsih, ngin sa kut ruh ha ka jingsngewsih. Hynrei lada ngi pyrkhat ba ngi lah ban ai ïa kiwei bad ban ïarap ïa kiwei, kata ka dei kaba ngi la kylla ha ka jingim jong ngi. Te lada ngi sngew duk sah ha ka jingim jong ngi, barabor ngin pyrkhat sah ruh ha kata ka jingim. Kumta shaniah ha lade, to ai kat kaba phi lah ei, bad wat kmen tang ïa ka jingai jong kiwei.